Ilasiewdor nakaslem jong unongsan Hima. Ka puli puthi ka deka wei ka badan kam tam ka dukum haga ni juk ka bamenta bat haba ki samla ki treshtom bat minot thop haga jing puli ki yok het yo so jong ka jing job ya ka ni ngila ban sakhi lingba ka wei ka samla ka bakirteng ka Ilasiewdor Warjri ka basyong basa haken stress Bishnupur laban hagba kala yo hadu khandai person haga exam class 12 haga Council for the Indian School Certificate Examination CISCE na Pynkhreh School habekran bad unong san Hima ka samla Ilasiewdor Warjri klet hu bhagapod baka Pynkhreh ya ka exam class 12 kamshimna yo bha ban Pynkhreh namar bukpa udan hapdeng ka jing shitom ka bajor bat Thiah ha ICU hendei ka loong nga ai ngu yu ublei ningkong bakini ki aka baro ki de de chingalam basta jong ublei bangla poi ha kardan bakhmat ha kani ke exam badang shudap ha ba iparu minta ila kham klan ha bakali kale thu bakakwa banlong IAS hadian balapendap ye ki jing puli ka Pynkhreh School ka de ka sien ka baningkong minta usnam ka balapoi ha kardan top 10 lingba ka samla Ilasiewdor Warjri bantip khamnya sho mentangin sngap de ka jingakran ka samla Ilasiewdor Warjri bad unong san Hima Kublesi buni piki paidba ki baju kersan ya ka channel ka jungi unong san Hima mentakas ni dan lang bad ini para samla ma to kublesi buni ka por ba pila pelaj ma ban ekran bad ni khendiat ha ba yadei bad ka jingai lenti ka jongpi ha ka jingpule ka jongpi ni usngau ya ka kubor jongpi ba pilawan na khmat ma te naklia junga ngam datip ba phio kan no phiwan khmat ha kan no ka rukom ma te ningkong akwa ba pen itu chwa yala de cha ki paidba te ningkong ning shap te nga ai ngo yu blay bu la ai nga kani ka opportunity bangan share ya ka jingya lenti junga ka puli puthi ka junga nga kertengi Ilasiewdor Warjri nga de nga pas class 10 na BK Bajoria School and then nga beteng pat ka jing puli junga ha Pynkhreh School tenga yo 99% ha kani ka CISCE exams but nga sa hang ni ha Conceptual Bishnupur okay to kublesi buni ka jing pen itu jongpi to yo sngo ba phila pen itu ba phila yo khandai ma percentage chaknika class 12 barang sudah te phila batai phi le kadai ka embos ne kadai ka te ka board bangale kadai CISCE ISC board and then to class 10 te kadai ICSE board class 10 pada ngadon ha ka CBSE board na BK Bajoria tes ISC board but CBSE board ki dei all India ba ki le ki public examinations all over India and even in international countries too te ni ko ban klik niat pi kumnu pi Pynkhreh ya kaneka exam jung pi haswa ba pin ma ba Pynkhreh kaneka exam class 12 te ngam jubu teng mo kata ka de ka we bangale ngam jubu teng ke bangala puli school ngawan puli biang hayeng te pade ki kenta te ban ong khre tang shikenta ar kenta ben ngam ju exit kum to like kenta hendri kunta namar nga ong banlong testa ka kham biang bhaban ya ba shubam lendat kum to ban bam lendat te poi shino hab understand ye concepts hab so tho hab dan kata ka jing shempang about the different subjects ba ni puli ru ni sngo ba mo ipa jung pi dan ha ga jing stom ma te pila ban batai kham shai shu ma akapor pi Pynkhreh exam ipa jung pi dan ICU ti apang te pila ban batai kumno pi poi ka adu kan ka thong ba pi yo poi top 10 mo te ipa yo elite hospital arphonyo jongu February tengala adap hantu ka por lightly exams ngala adap ka English ka history but ka psychology ngala adap tengadang sa ka sociology but ka political science ma te ngiyo ru 1 month gap hanta ka por ban krekot ya ka sociology but ka political science ngakiling long por bang yo first ka routine ong kubaling yo hado 1 month gap kumtamo pade long danga pet pade it's all part of God's plan te bi papai don hospital e kumtu ngala ban adjust kumtu mo te ipapai poi ICU ipoi ICU ka tu di ka por ka ba tam haka jing im ka jongan ngamla ban pele jing mot mo krekot egum to so te kepada ka support na yeng long imami ru iong banyai ne bed bayai sha bed mlele la don haja ka sumar te mo bele hi ban chu khuslai ru mami don hospital ngar ngashe le kum to hospital e ting ting am ju nuat te ban le kum to bangas ngolong belung ma ban pe papa kum tan mar be ilong be shit ipet le papa nga na do ba le submit application na do ban le na dong hadong te ile do papa te long ka ba e ha pade with Jesus pada na mar ju Jesus Christ ngala poish do shani
ngakan mau lot kita ki verse ma baong jong Matthew 11:28 baong ba come to me all who are weary and heavy laden I shall give you rest but jong Romans 8:18 ru baong ba the sufferings that you are going through now will not compare to the glory he will reveal to us later and kani kalong ka testimony mde tangyanga dia ka yeng ka sem ko jonga ya papa ru namari papa mde kristan ma pade nama jong ni ka jingpang ba iyo ila kwa menrung balang no ken te kata kalong ka jing job kala pendon buram pelat ya ublay bat ya ka yeng ka sem ko jonga tengah aingu pelat ya kan kapor magishit ong daklan papa ila ale kum ta ma pade long ong de iklan pade menta inum kenduk te yu jisu kum ba isham takadau kadi it's all part of God's plan at the end of the day ti ipa jong pi yo wish nem yo ini menjadi pi shua ban pintoy iyo shua ban long ke exams te ila ada pendwai yang ila ada pendwai shua kan te pade yo pangkan san pade hantu ki por te don't have ventilator te long ikhamla ban kren bha takada lo ikham yo wish pade ila ada wish ngas ngathu be don be hiban nga no matter what ta ka por ba Pynkhreh exam dei stu ba la da ki panai dei ba Pynkhreh ipai la Thiah hospital ha ka por ba Pynkhreh ka exam tu pimdan em ka man sim ba lung man sim le se ban kan mau ipa ba please tom ma kata te kadon be hi kalong part and parcel ma hantu ki por te namar ba long kala pelat yang ngam snuthu shi namar sometimes the phone also long kam di ka news ka ba pentingan ting yo ka good news ting yo ka bad news namar ba umdi tang ka stroke ba yo pede long ka document jong iru long kila kham sniu mo takadau pade long by God's grace pade mentai la ko la klan ting kamen pelat tes snotanan te ha jaga ba village school ki dan bun ki khana ki ba yo Khamat kibon dan manga ngayo kendai te boyo second ni doni aba mi ai but imadona baru anut yo 95.25%. Kemun mana bawan ningkong kama dem manga kemun pidi bawan ningkong ha ante jaga pule jong pi jaga pule tas ngotanan te philak ban batai kendiat mo nadu kini ki jambala le ba phile school pi ke ka thong ni pi hadin ba pi menta phila yo yak taka kerdan kenai punai persen ma phila wan ka top ten tik e bat ka in future jong pi ma ka em jong pi le se ha ki sngi por wan ni phidang buteng ni pule ne te yak ka thong ka janga te ngakwa long IAS mo ngan Pynkhreh yak ka IAS yak ka UPSC examinations ngan shim degree yak ka political science te da crunch phang ka nongrim jonga ka foundation jonga ha ka jing pule te kawan na ka school BK Warjri school ma kadi ka CBSE tenado profession class 1 ki nohikai ki la penshluringi banle ki olympiads ngashile ki elocutions ki recitations in Haram Krishna ha state central library te kani kala penshler pelat yang abangan kren rukum ni hakmat jong pisia baro ru tingala yo bha ka foundation but also ha CBSE ngi don kini ki application based questions ki competency based questions ba ka ISC ba kani ka class 12 jong minta kadang shupin mi mom de la untuk arsenam laisnam tingala yo bha ka foundation pada naduk nantu ka school Warjri hiken ba ngayo ka tu ka advantage te bangala ban le bha pada hakani ka exams ke namar kani ru ka bon bagi competency based questions te chua kani ka exam try katno snem ne katno banai pila prepare bahaya de chua ban poi kani ka exam nganya thu hok ye pite ngam jukra kot man ka sgima ngaru ngam de dir ba khre kum tu ma khre henry kun ta lai kun ta longa khre mostly te shwa ka exam shwa selection shwa pre-board ye kun tu longa khre kum tu longa pendap pade kin ka syllabus tem de banga khre ru nga pay attention ha class ru nga tho he ki notes jong ladi bat nga explain ya ladi teng use different reference books also bangan poisha kani ka thonga jongaru te tangam ta hinga le te ningkong ba phi ladap in ka exam shua ban mi ka result try phi don hope try ban ong ban ngan poisha khamat ne ngan ningkong long 90% ngala expect 90% ngala expect na school ru kila expect in plus results na school also ngawan ningkong te long ngala don hi ka expectations pade na do bapang papa pade nga kham don expectations na nga kham yo open khre bha hi re ma pada long ngasupoi pada try kadi ka miracle God did kadi jing aingo te long comment baka poi nek khandai nama di first time hinga try na school ka jangiru pada simpan kong na ini hakini kisah bal adap kam pak jiara minta ka degas kong tas ngatanat ma kini hikai ka kila comment ma pen paunam ya ka school ta hadin ma pila yo ikini result ke ipat ka mo kami sim jong pi hadin bapila namari pa jong pi storm hapne ga storm pi Pynkhreh ka god but teng pi perkhat di ipa
bapi istom bat hakakot ru pi concentrate kendiat pi perkat lang ipa pi perkat lang hakakot te hadin bapi la yo ya kene ka thong pat ba pi poya khaman pi sngo kumno thra hadin bapi yo ya kene result nga tingala nga kendit nga UI ka result la di nga check ka kerteng na di RCN namar nga kam nga I was not sure nga dangmut kan hitim dir ka result chang pada nga check ka kerteng nga check ka roll number nga check unique ID to kadai nga check ka date of birth kadai hoi kani ka di jonga ka result tingala comment bang la ya thol haying papali ila comment pala ila comment pai papa mo ikam expect to mo namar be pangum tu hoi ti ilakemen ti momiri ilakemen ti bahayeng bahasemru kilakemen palat kila asno sarong mo first time naman naka Warjri long bayo ni good hot ti long kilakemen palat ba kila support baru yang kani ka decision jonga banlong IS ro balong IS nayi je ki support pi balong ki support be dangam long kataru long ki support be te nama long ngam long baro ki sinema nga change phang ko along de ki we pada menta ko mangala grow up pada ko tuna do class 10 class 11 ngala asno thok kan ke thong ka jonga te kata te bangan Pynkhreh ya ka IS ti phila on batai ha kani ka exam ISC jong pi ma bat ka embos ka dan jing pher kumno bat ha kani ka exam PUE kumno ya ki jingkeli ki ne ki sok ne te ka embos te ngam 4 Julai embos ma pada long ngathrai te ka ditang hami galia dia te long ki don ru ka tu ka CM guidebook ki ba omenta a lot of controversy ka ya around ka tu ka CM guidebook ba ong ba most questions ki one directly nang to te ka kham ngathrai ka pher bha na ka ISC namar ba jingi ka one competency based application based questions kumno ban apply in real life mostly ki questions ki one concept based umdete ban bamlindan ki one ban understand ka concept te katahi ngathrai ka difference te namar ISC ru kam dei tang hamigalia ka dei baro ki states but ka dan ru different international countries ru ka dan kani ka bot te ngathrai ka tadi ka main difference ba ka embos ka dan ta hamigalia whereas kani ka ISC ka dan shabaru ba shaniru te kan hakane ka ISC jong pi mo ka kalong kumno ka jingkeli ki jingkeli te ki ma ki dan ki basuk ki dan ki ba ki basok ki don ma belong direct kum tu pada doong tang lai south teli hi ki objectives ni don henry teli tingi don 4 marks hinyo teli dan pratli kumta but 8 marks ni don south teli te ni have understand bhagi concept samar mde tang balon tang ka we ka question ha 4 marks kum tu gidon ki pin you ma ki pin half ti kum tu like ka we question la ka we question la te kata plus la along 4 marks la along 8 marks te umde tang man understand tang one part of the book you have to have long tharab ha but every chapter every page kat ba tho ang to da ngolong important names ngolong important ha puli bet namar kila ban one anywhere kamut pi Pynkhreh bet bat ke kot bayo school ne bat ki ba pi Pynkhreh lemba ki jing tip jong pi la se te nga Pynkhreh ne kot bayo school ki notes bayo na school but kadan ka we ka channel ha YouTube ye ki ISC kadan kani ka ISC guide bahi kai psychology sociology ka hikai computer science ru dangam bakla but menta sapin mi shusho kani ka ya ka political science geography history ru te yo notes pa nan to na ISC guide ti khna ISC nga advice ba pinpet bhanang to namar ba yo ki notes ru ki baret but ki belong to the point bala bas no tho plus yo lang but kinuksa ki examples takadaw pet ya katuka YouTube channel jong ISC approximately all over India te don at least 2 lakhs la don 2 lakhs ki khna ki don this year ni yo ka pass percentage of 99.3% ka tangut ki pass ya kani ka exam and ki kinthe ki khamle bhaba ni ki shinra kum ka statistics ba minta kasna te ke pat ka jing kentu jong pi le se ki ni ki para samla ma ki bandang pule ki bandang ki usak sajrong ki jing pule ki pat ka jing kentiu ka jong pi ma te ka jing kentiu ka jonga kan ong be long testa ma what ju boteng ya ke baro na mar ka jing im jangi is very uncertain ma anything can happen at any given moment takadaw I know ben im yo try jisu give glory to God in everything you do kumbai ong I temen basan jangi ru ong yi kat ba phidang sngoret kat taru blay undang Pynkhreh ya phi nama da phila sngo kran la di te kumnu blay un la ban yarap phi ban Pynkhreh ya phi ma te sngoret ba be humble wherever you go tang katai to kole sibun ya ga por ka ba pila ya thu menta ma hadin ba pila yo ya ne ga result ka basot tanat beki baying jo pi ka kor jong pi ka la comment ma na ka first time te kole sibun pi ki pa ba pila yo so ya ka jing ya thu jong isamla ma yo
Warjri by layat lenti haki babun kijing bapli ipa idon haki jing stom Henry wat lakat taru imkan randin Henry inpoi hadu kane ka thong ban poi ka top 10 by layo ya ka khandai percentage hakane ka class 12 te khoble chibon ngin sedang yang kendu pat haki wi pat